Ka East West Group of Institution Bangalore, ka court admission na kabenta ka nursing but paramedical course, kabala itu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Nong Cloud Presbyterian Secondary School, hapadang kajing isyongkon kelapan ha perdana, kajing rakhe Jubilee Rupa. Haka program ka bekerpang, belapin long aplau jong school, haka kat saus uyayong arah jarap hundriu. Haka bo menteri ke sorkar jelau ba met ba lingdo. Ubadai haka cukup por, UMLA ka mayrang constituency, ulawan banlong kumukongsan, bat ban pelipat ba, yu umat Jubilee Rupa jong school. Kerbau SIM ke Himanong Klau pa EMPM SIM le, ulaot yu ki Jubilee, baru executive secretary ke Nong Ramai Presbytery, upastor WR Umdor, ula penhiar ya kelama Jubilee. Haba ajing keren ubak met ba ula kular banyai kershan ke jingdon kam jong school da ka bapin menaru buun ai nyolak tingka na ka benta ke jing rakhi Jubilee bar ula yat huru ba na ka liang umintrang ba ka jella miglaya ukon rat ke sangma un ai nyolak tingka ban kershan ke jingdon kam jong school. Ka Nong Cloud Presbyterian Secondary School ka badai ka school mission jong ka balang Presbyterian Nong Cloud kum kadak ban pensaken mau. Yaki kam ki bakrau haka jinya lenti haki arpusan ligisnam kelapin kuk buram ki arngut kena hikai ki bening kongdo jongga skul ki bidang yai ni haduk menta ban ai yaki jing syakri haka nika skul par haka jo kepor kelapin kuk buram ru yaki arngut ki kena puli ki belapas ningkong yaka kelas 10 naka nika skul bat lapin kuk buram ru ki utemen basan skanding war halo ki kam no sen yang jong u naka benta ka skul. Syusyur apa ni syongkon ya ke jing rakhi Jubilee Rupa ha ke dega sngi dega jing ruai ki jing shat bat ka fancy dress na ki khenna pule ki blai shim benta shit rehamru ha ka mass drill bat ban shna ya udak arfusan ka blapen ya biet shisha ya ki make pa jong ki khenna pule. Sumpen di bawah, bandar bentar, mati, jauh di bawah, buat saat di bawah, jauh di tidak atasan senam, dalam laut sendiri, kirim susu, boleh berku yang susu. Nakalan jong aru mo kat kesel baju Jubilee ngatrai kat chief minister ru ai saben nyolak dengan trai na kampenduna no nyolak along te perangkat be kaju mele to penai no nyolak te kala along no total kat saulak tu pi kataro nga ai mde subab sobha ban chuyo thap ti mo dama nga pet ngai kadong kadawa kam ta ka dewe namaka ke scheme ke bodon ha ka jing ai ke jonga ha ka bor ke jonga ka bangan ai nekong suang ong borbor ngaju kam su tanat ban ai ya ki badon kam su kama ya ka jik kwa lut ki mo bor khoi bo dang ha kwa lut ki bor khoi ka jik kwa nga thai in kam ye pet do kam hadin re ka jik not kam ting hab ye pet marbar ta ka daw man ne bang awan hang te ru nga ai ta san lak ru ngam su hun men sim maka jing dawa jo kam hadu ngala kulare ki ngan aisu pan pendap na ka bentak jinon kam jong ke skul pakte kini kilong ki bang UI ya ka jing train kat ketika mon ketika diang na kalen jong pi ke bang UI ba pi sim menta ha ka imlang salang kadon kam yang ngiru bangin pull in lang bangin wan lang ha ka ju ka jeli na ka benta bangin ship ya ka deka society imlang salang jungi hakalenti ke bobya sotonat la pentikna baka sand stream jong ketiron secondary high secondary yang te kalau dia sedang bat mentaka senam kan sedang kalau dia sedang no but ka sanction ngila dabyo like lord steng kepada jong kan ke arts and culture jong ketiron museum kepada yang ni Nong Cloud bat susu hakabede bat ka sports department ini madan ber ngilai persang hak itu kipor ngi perkat motor balak kumno kalabiang kuntu ke jipunyo scheme nre kam simpat long
fully completed. Lane kam sempat penhun ya ka ke ba nakaliang jong pikesnong but kumjuro nakaliang jonga. Nakata daw ila ya word ya ka ban snab yang ka estimate jong kanika madan bir hang ni ban pelong ya ka hakal rukom ka badai nama hado man tapi nang pelong program be sama nang ra este tolong ki program telah kum no ngatai kani ka madan hang ni kelong ko ni madan ki bebit ko piang ba ban pelong ki program bat kalong ka center jong kanika dong ka than chini but pilong deserving ban yo ya kani but ngila yo ru ya ka sanction sanklur sapula eja nakabentakan ni kamadan kabangin sesna ban upgrade ya kani ka e baladon menta sia ka banang kapun ba susu but ngadap da jingmen ka krawan yo ban play yo ni mau mot sa jekin mau menta arku sang klikisnem pilaya te imbu ka jingkit bok kerwiang kat pergi jing tuai bukan ke school jong pi kanang nya kaman ubleu num ino bat unang don lam dar kat bat pi haki jing persang ki badet nakalen jonga nga asyori pi banginya don rekat inya train kat bat persang menya thau kilat kilenti ya kita ki jing don kam jong pi kum ke school management bat kabalang kum jo borok we ke jing ai kublei kerpang nak benta ki noi kai dei mo pi ki balur dei mo pi kibati deba pi kibapet ya kejing em jo way pa way kuna bawan kan ke school kumno ba pi shape yo nakabanta ka laway kejo nakabanta ka future jo ngangen scam ba pile ya kata da ka jing comment pile ya kata da ka jing IT ke jo pi ba pile ya kata da ka commitment ban pentikina ba ki kena ki ba mi nang ke school kini ban long ki kena ki bajok hakil yang paro bat ngasokmen ba kumbaong pastor mane lang bakla ba pila dap le ya class 10 exam benta bat ya pas lut mung tra pas lut le pas lut baro ko wei ngini ong kumno ba senong kendong hang niru 100% mokara ro 100% mo pastor terus ni mokara ro 100% kamu mau ki kena jungi kim dai ki baduna kan kedong kata ni tu tingi sokmen baki ki barok ki long lumba ka jing trace dong jong pi kum kinok hikai bat ki ni ki long kiso jong ka jing trace dong jong pi ai ku blei pi blei nong don nam kat bat pi ki por barok jong ka jing sakri jong pi lengba ka ni ke school nak benta ki hep ki baret ngai ku blei si ni ka management ka ba pet ya ke school ka jing ku blei silver jubilee bat to nang ya chakamat ya ki milestone ki badang wan ba kidang don shibon ki jing ndrei ngis kem ublei undon lam kabar pi baro iwe biwe ngis kem ba kani ka celebration topi minta kasi kala long ko bajok nado balas dang ni ke school house nam arajari wei ngi kum ka balang ngila thongi ke sangut kino hikai iwei ide ilok jonga iba ublei ulak hot no na ke perthai ndrei laingut kidang don hadu menta nado basdang juga ke school bagi kiwei kinai kai ki badang don bagi badang trei hadu menta hai jingsi ibarat hendrai kel IT men membership ban penroy ke school jongi nakapor syakapor ngila pelong ya kani ke school kum commission kabau trai ula syania hangi kabalang presbyterian nong klau kala trei ke commission ha kathan silang khri nong kong hasom leng don temen besar ramba jongi betib hai kata te ngila trairu hang tai halat penarim bat kakam ka juble kalaya hagar ka snem ngila penkha saya katanat balang bagar ka snem ngin sathung balang puraya ka kita kedi commission jengi baki wei ki bengila shimru ya ka school kum commission ka bakrau ka bengidon ha ka bengila hotlang ya ka jingeseng kantai ya ka jingeseng samla ya ka balang baro ka wei bangini ai ke ketiga mon ke ketiga diang ban penroy pensan ya ke school kajingan no jengi ka long bagar ke school kan yo jingarap na sarkar raibon sen ngim shimla balai kata bat kini ki building ke babon kide ki bangi pelot nagabalang yesai yesnai ki building school ki jengi bat dor ke ki building school ki bala yo nagaliang ka sarkar ngida smu shibun baki wai ki jenkam nado ka bakersan de katulop jong kino hikai ngi ngila ya pelut na kaliang jong ka balang ya ka ban kersan de ka school
Teha bangiya lanti kumni hakadika snem ka ba arfusan. Kadika snem ka bangi ngimla ban klando paiden. Ike jingkir khu ke jau blai. Yangi kum ka balang. Barhaswa bangin jam. Yaga snem ke banangwan syakmat. Ngidon ban sngungu yau blai. Ngidon ban aingu yau blai. Ngidon ban pau yaga jing kublai yapi baro. Kibal ai ke ketiga mon ke ketiga diang. Kibal ai yaga bor perkhat met ba mersem. Ban yakan tukan phamlem yangi. Ban ya ai buj ai borlem yangi kum ke school. Bangilaban penbah yaga ke school jongi. Hakapor ka banganang pej yaga ke school kum headmaster jongka. Kajing kesan berat ba ngayo nang tai na tirot sing government. Kabaya rap yagi kumno ban penyai ke school. But day lang ba kajing rap yagi bobon ke school ke berkata kesenong. Kalau long sisa bakum ke school ngilala ban penbit penbiang. Di habangidon kum ke school ha ke senam ka ba apusan. Ka thong jagi ka long bangin nang kenjo syafran. Ha ka bangila seng ya ka secondary school. Ikwa bagan ka secondary school jagi kanaya syafran. Ngidon nang di inomi khamat badon burom. Ngidon i guest of honor. Ngidon kiri rangba. Ngidon nagaliang jok education department. Kajang nut kajang kesat juga kalong. Bangin yo ya kajang rap nakabenta ke secondary school. Ngila yo ya ke recognition. Ngidon kam ya ke opening permission. Ngidon kam iki wei ki kam. Desing ngidon kam iki grant. Kum ke science grant bagi wei ki wei. Bagi ta baro kesong kajang rap lem jong ki ku ki para ki baya kelengkor lem haki benta ki baper ngide kerpat ngi odia nam yepi nari MLA badan buram jongi shobha bade rap lem ke school jongi knang bagar ke mission ye ka bangi kum ke school ngila pelong kan long shisha ke buram ka banya tengshan na ka benta ka buram ke jong ublai te kide ki benta ki bangi don ban pau ye ha ka bukum ke por na ka liang jo ka managing committee ngi treasurer hem ngi IT management sim bagi ngeskem bagi ke school jagi karasan nagabor shagabor. We have ensured that no construction will be allowed, and hence even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. La khot e kashnong no ngi kwayo sngo bhan ka shnong de la khot kala yat dikila pen sngo hina shnong e ki mat jongki ki if they keep apprehensions jongki ru ki don hi convey bet yaki ka stand jong ka tourism department manginam don ka construction te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ka ban penmi ki kam ki jam jong ki breu jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala banwan kane kawai ka project bi ki don mentang ne pb ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pet yang to kan ungut ki ba yo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kanu ka commercial unit ka bawan hang ni ha kajalla kadon kata kendon ka ba 90% of non-managerial posts kan led shaki locals 50% managerial posts ru kan led shaki local. Other than that kashulang tang kata let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namarba ka ka bapi amnod ngiru hang ni Shuaban take up yung project. Day ban shoot ho bakla. Habang yung warra yaki investment. Habang yung warra yaki bakum kini ki project. Nget yang nga opi kabakadu ka jing mantoy. Kanlong yangi ki konsama. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.